Ka jingkhublei step na ka bynta jong phi baroh bad ka sngi kaba bha ïa phi. Ka khubor ba ngi wanrah lyngba ka MANA ha ka NTRC YouTube kan long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa phi ba phi lah ban forward bad ban subscribe ïa kane ka khubor, naba ka wan sha phi kum ka jingpyntngen, ka jinghikai bad ka jingïalam. Ka bynta ba ngin ïakren ha kane ka por ka dei na ka shithi sha ki Philippi, ka lynnong kaba 2, dkhot ba nyngkong haduh kaba 5, kaba ïathuh shaphang ka jinglong kawei lyngba ka jingsngewrit. U Apostol Paul haba wan sha kane ka balang, u wan ïa ka ban ïohi, ban shem bad ban tip ruh shaphang jong ka. Da kaba u thoh ïa kane ka shithi, u da ong, lada don namar kata kano kano ka jingpyntngen ha u Khrist, lada don kano kano ka jingpynshngaiñ ka jingïeit, lada don kano kano ka jingsyllok mynsiem, lada don kino kino ki jingisynei ba jem bad ki jingsngewsynei, to phin pyndap noh ïa ka jingkmen jong nga ba phin ïalong kajuh ka jingmut, kiba don kajuh ka jingïeit, kiba shim mynsiem hi, kiba ïadei jingmut. Wat leh ei ei ruh da ka jingïapyneh lane da ka jingsarong, hynrei da ka jingsngewrit da ñiew phi ïa ki paralok kiba kham bha ban ïa lade. Khlem da khmih uwei pa uwei tang ïa la ki jong hi, hynrei uwei pa uwei na phi ïa ki jong kiwei pat kein. To ïoh ïa kane ka jingmut ha phi kaba long ruh ha u Khrist Jisu. Kane ka khubor ïa kaba u Apostol Paul u thoh, u kyntu ïa kiba ngeit ba kin long kiba sngewrit, ba kin don ka jinglong kawei, ba kin pyrkhat lem ïa kiwei pat, bad ba kin ym trei tang na ka bynta ïa lade, ba kan ym don kano kano ka jingsngewsarong kaban pynjot noh ïa kiwei pat, ba kan ym don kano kano ka jingpyrkhat tang ïa lade khlem da pyrkhat ïa uwei pat. La ka long ka ktien kaba ngi kren, la ka long ka kam kaba ngi trei, la ka long ka jingshakri kaba ngi shakri, la ka long kano kano, ka jingkyntu hangne ka long katba lah wanrah ïa ka jinglong kawei ha ka balang, wanrah ïa ka jinglong kawei ha ka ïing ka sem. Ka jingkyntu hangne ka long katba lah to ngin ïasyllok ha u Mynsiem, to ngin don ka jingsngewsynei, to ngin pyndap ïa ka dohnud jong u Paul da ka jingkmen, kaba long ruh ka dohnud jong U Blei da ka jingkmen, kaba long ruh ka dohnud jong ki nongsharai da ka jingkmen. Haba kiba ngeit ki la ïaid ha ka lynti kaba dei, haba kiba ngeit ki im ha ka jinglong kawei, haba kiba ngeit ki don ka jingsan, ka jingkiew bad ka jingroi, ka pynkmen ïa kita kiba sharai ïa ki, ïa ki pastor, ki apostol, lane kita kiwei pat kiba peit halor jong ki. Nalor kata ruh ka pynkmen ïa U Blei, nalor kata ruh ka pynkmen ïa ka balang baroh kawei. Bad kumta ngin ïakiar na ka jingïapait, ngin ïakiar na ka jingkren sniew, ngin ïakiar na ka jingrah khubor sniew, ngin ïakiar ruh na kata ka jingpynbud nam sniew ïano ïano, lane ka jingshim kabu ban ïathuh khana, lane ban pynjot pynsniew, lane ban wanrah ïa kano kano ka jingmut kaba wanrah ïa ka jingïapait ïapra ha ka jingmut jingpyrkhat jong kiba ngeit, lymne ha ka balang. Kino kino ki bynta kiba ngi dei ban map, kiba ngi dei ban ïasuk, kiba ngi dei ban sngewthuh ba ngi long kita ki nongpynïasuk, ym dei satia ki nongpynpait pynpra. Ngi long kita kiba shah jem, ym dei kiba ïaleh markynti. Ngin long kita kiba sngewthuh lem ïa ki jingtlot jong kiwei pat, ym dei kita kiban sngewsarong tang ïa lade lane pynksan ïa lade. Ka ktien jong U Blei ka ïathuh na ka Proverb ruh ka ong ba ka jingijli kaba U Blei u da ijli palat, don hynriew tylli kiba u isih, bad kaba hynñiew kaba u ijli. Bad kata kaba u ijli palat ka dei ka jingïabet ïa ka jingïakajia hapdeng ki para, ka jingbet ïa ka jingïapait ïapra hapdeng jong ka balang, hapdeng jong ka ïing ka sem, hapdeng jong ka jingïadei ha ki kam ki jam, ka jingwanrah ïa ki khubor basniew, kaba pynjngai iwei iwei pat, kaba pynïaleh pyrshah iwei iwei pat, ka dei kaba U Blei u da ijli. Lada ngi leh ïa kaei ba U Blei u ijli, kata ka wanrah ka jingtim kylla ïa ngi, ka wanrah ka jingjot kylla ïa ngi, ka wanrah ka jingduhnong, ka jinghiar ka mynsiem, ka jingïap kaba khraw eh, ka dei dei ka jingïap jong ka mynsiem, ha kaba kata ka jinglong riewblei kaba ngi don baroh shi katta ka lip noh kumba lip ka sharak. Namar ba ngim don ka jingïamap, namar ngim don ka jingïapynrit, namar ngim don ka jinglong kawei, namar ngi pynksan ïa lade, namar ngi ring ksai ban kyntiew tang ïa lade, namar ngi don ka jingïapyneh ka jingsarong, namar ngim don ka jingsngewrit, ngim don kata ka jingïamap. Kine ki long ki jinglong kiba lah ban pynsniew dur ïa ka longïing longsem Khristan bad ruh ïa ka balang. Bad nalor kata wat ïa ka jingim jong u briew shimet, ka ktah, ka pynjot, ka pynsniew bad ka pynphaidien, ka pynduh ruh wat ïa ki jingkyrkhu U Blei, ka khang noh ïa ki jingkhang kiba U Blei u la plie ïa ka lad ka lynti, u Soitan un khang. Naba u Soitan u dei u nongmudui bad un ïaleh hangno ban ïoh ban mudui, khnang ban pynjot, pynsniew, ban pynïap, pynduh bad ban wanrah ïa kata ka mynsiem jong ka jingphaidien bad ka jingjot ha ka jingim. Te kumta, to ngin ïoh ka jingmut ha U Khrist Jisu, ka jingmut jong ka jingsngewrit, ka jingmut jong ka jingjemnud, ka jingmut jong ka jingkohnguh, ka jingmut ïa ka ban tei noh na bynta kiwei pat. U Jisu u long ka nuksa na ka bynta jong ngi. Te to U Blei un kyrkhu. Naduh mynta ngin ïa long noh kawei, ngin ïa map, ngin ïa klet, ngin ïa leit ban pan map, bad ngin weng noh ïa u thied ka jingkthang, u thied jong kata ka jingdom jingbitar, bad ngin ïa ïeit, ngin ïa map, bad kumta ngin ïa shakri noh ïa U Trai da ka dohnud kaba beit ka shi mynsiem. To U Blei un kyrkhu, to ngin ïoh ka jinglong kawei da ka dohnud kaba sngewrit. Amen.